Hakabaning kong ngi aingu Blei bawa pli pa yangi sa simpa ya kanikalan ya kabangi kum ka jingseng khna Balang Presbyterian Pohkseh banginyo ya kanikalat ya kaban syakri ban mani ban pendan burom ya ka kerteng ka jong try banong pen jingi Jesus Christ ha kanika stem pdiang sngewbha ya pi baro ki ba herasan bat khamtam ya ki ba ki hep ki baret bangin yo ya kanikalat ya ka bangin syakri biang sa sien lyngba kanika online worship service ha kanika por ha shwa bangin ya syakma ka jing syakri ke jongi tu yin pendem ha Blei ha ka jing duai kopa jimbab nengi aingu me lyngba jong nika step ken kopa ba mila ai mi ai lat pa ingi sa sien kom ki hep ki baret bat lember ki bahe pesan baro ken kopa ya ki bangin yo ya kanika lat ban syakri lai lu ya ka kerteng ka jong mi ken kopa walang mi yo ya kalat ya ban kio yang bakho kentang ka jong mi hending ingi scam ba ki long ka jing alam ka jong mi ka shan bor mami ka jing ki program baro ken kopa ki bangin laban pendap lyngba jong kanika step kalon da ka jing alam sim u jong mi sim ka buram ka jing shala di ken kopa ken Jesus ngadwai amen Hashwa bangan pulis dang madwai hakani upor nginya roi ka jing roi ka ba senspa khandai pu khandai ba senspa prapusau nakabarim One kinato yaro hallelujah amen burom yu krisbaro hallelujah amen You Jesu pen long sim ha pola kamen sim ngen ai ngu kat ba im hallelujah amen Wan kinaya rojam hallelujah amen Try Jesu krau kanam Hallelujah, Amen. Ulong unong pen im ba inamen barim u ai la ka jing im. Hallelujah, Amen. Ju nom ngin ngo you try. Hallelujah, Amen. Jing ya rongin ya ai Hallelujah Amen Habneng langin ya shem Hakmat ka ket baskem Ban burom sim to dem Hallelujah Amen Hashwa bangin le shu Blei ka jing duai ngan puli katu kan dia nak akting ke jong Blei ya ka bangin la ben shem na ki proverb ka lenong ka balai ka dokhat ka bakhat we khat ar ka proverb ka lenong ru ka ban riu dokhat ka ba arpho hado arpho lai ki tien ki ba ong kum ni ku khon wa nyo pe nya ka jing sneng sempat utrai lem ni wat sngu satya ya ka jing sneng jong na ba yau ba utrai u iet u sneng kom ba paru ya khon u ba u iet Kukuan tu sumari ke hukum mukpa jome bawat inono ya ka an ka kemi jome tu khom ya ki hala ka sngi hala halor la ka donu tute ya ki baro saudang la ki rendang habami yat kan ya lam ya me habami thia kan ap ya me bar habami pet kan ya keren bat me namar kata ka hukum ka long ka syarang bat kata ka an ka long ka jing shai ba ki jing sneng ka jing hikai ki long ka lenti ka jing em ka jing rai sam ka ba shi spa khan rio dokhat ka basan ba ka ban rio utrai ulong ubai ei bat ubahong bat Blei jongi ulong ubaba uba isnei utrai usma ya ki balui lui lapen po yanga te ulapen em yanga to nya phai lang shu Blei jing duai Blei bok pa jingi bhamneng ya ingu eme ken ko kanrat ba bha lyngba jong nika step ba mila ai pa ingi sa sin ya kanika lat bakum ki khon ki jong mi banginyo binya senglang ya ka kerteng ka ba donbor ka jong mi ken ko pa bi e ban ngi aingu ru ken ko pa bakum ki hep ki baret ken ko pa gila ken ko pa ban syakri Yami ken ko pa lyngba kanika online worship service ken ko pa bi inge scam ken ko pa bi wala kim yo ya kala banwan sya ka yem bakhoi bakantang ka jong mi hende ke bakila banyos ngau ken ko pa lyngba kiniki ki
Kor ki bor ki bakum ni ki bring ila ban sapriang ken ko pa bi e shaki wei pat ki para men sim ken ko pa bi e bangi nget scam ken ko pa bi e ba ki bakin la ban yo sngo limba kan ni ka step ken ko pa limba shakri jong mi ken ko pa kan da long ken ko pa bi e ka bor ya ka jing em ka jong ki ken ko pa ho chi sha ken ko pa bi e ki long ka lawe namta ka balang ken ko pa hoi ken ko pa bi e ya ka im lang ka sa lang ken ko pa hinde a try a Blei to what ino inai ngi Kyrkhu ya ka jingseng khna hi barok ko wei ken ko pa bani ka porung awan ban buti ru ken ko pa bi e nam ginta kitu ki bam shim ken ko pa bi e banyo lat ken ko pa ban shakri lai lu ya me na ka daw ki jing ya le ken ko pa bi e jong kan ni ka perthai ken ko pa hinde nga doi ya ka pa mi hi a Blei melong ring kal lam ken ko pa bat ki rukum jo ken ko pa nga da doi nam ta kan ni ka balang ru ken ko pa bi e ki nong shara jong ka ki no ya lam ken ko pa bi e ba mi hi a Blei men pen ko bor ma mi do men sim u jong mi ken ko pa ba ki la ban ya lam mi kita ki pai lang ki jong ki hakalenti ke jong me bakin ko pa bi e ya ka ba minai Kyrkhu ya ka kam jong ka balang kin ko pa bi e bakin nang la ban penyari ka lama ka gospel ke jong me shedrang bat kam shedrang kin ko pa ba trying im la kin klem da buti ru kin ko pa limba kan ni ka jingpang COVID-19 kin ko pa ka bala sar keleng satla ka perthai kin ko pa bi e wa hakri ka bi e jongi kin ko pa bi e isne ya ka ba minya hashwa jong ki kin ko pa bangi buti ru kin ko pa ye ki staff kin ko pa bi e jong ki medical department police department but ki we pat ki bayas nok tilang kin ko pa ben ai ya ka jing sumar kin ko pa khnam bangila kin ko pa bi e banjab ya ka ni ka jing pang kin ko pa hende ngi scam ba ka jing pin kya ka bening kong ka wan na mi kin ko pa bi e to ya lam ngi kin ko pa bi e kom ki khon ki jong mi kin ko pa bi e bangila ban shap ti nga mingila ban sno ha me ngila ban phash mi haman ki klem mat ka jing em ka jongi kin ko pa ba ho ai wala kata ka bo jong banabar ka wan ban le don bor ken ko pa hende ngi scam ken ko pa bangi klan ka jinglom men sim ka jongi ken able try kan ra ji su be e basa shi sen ngabuti limba jong kan ni ka sngi hi paro shi sngi ken ko pa ki program baro ki bangila banyo ken ko pa bi ya lama mi do men sim u jong mi ken ko pa bangi buti ru yo shakri jong mi o man sam ya ko kubo limba jong ni ka stam isne ya ka ba mi sumpen slap ma mi do men sim u jong mi baki eki kenten ki ban mi na ka shentur ken ko pa kan long ka bla persat men sim da mi hi ken ko pa bi ba khna ma ken ko pa bi ki long kita ki atyare ka jing em ka jongi ka bangila ban em bat ka man la ka sngi ka jing em ka jongi ken ko pa shim ka buram ka jingu shaladi ken ko pa hakateng jisu nga doy nga kerpat amen hakani ka porpat haswa bangin poi pasakawe ka benta kata bangin yu asngo ya ka khubol limba ushakri ge jong Blei balang ruwe na ki nongkit kam jong ka balang te samla Michael Nongrum bangi pdiang suba yi hakakateng ka jong try banom pen em jingi jisu Christ bailala ban ai ka por ka jong ya ka ba insam ya ka khubor ka jong limba ka kani ka step bangi scam ba ki eki khubor ka ba insam ha padeng ka jong ka long ka jingmen toy yengi we pe we ki ba yasnga ba ki basngam ba shwa bangin po sha ta ngin IT ya ka ni ka po sha ka praise and worship adin ka tang i Mr. Michael Nongrum inshim ya ka benta ka jong I love to be in your presence. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to dance and rejoice, lift my hands and raise my voice. Listen, I love to be in your presence. Love to be in your presence with your people singing praises. I love to dance and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You gave me reasons to rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to dance and rejoice. I lift my hands and raise my voice. Listen, I love to be in your presence with your people singing praises. I love to dance
rejoice. Lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing. You fill my heart with song. You gave me reasons to rejoice. Rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to dance and rejoice. I lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to dance and rejoice. I lift my hands and raise my voice. I stomp my feet and I turn around, 'cause I've got to praise the Lord. I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright, 'cause I've got to praise the Lord. I'll do anything, and I'll do anything just for my God, 'cause He's done everything for me. It doesn't matter who is looking on. Jesus is the person that I want to please. So reach up high, I touch the ground, I stomp my feet and I turn around, 'cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I jump and dance, I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright, 'cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I'll do anything, and I'll do anything just for my God, 'cause He's done everything for me. It doesn't matter who is looking on. Jesus is the person that I want to be. Yeah, I reach up high, I touch the ground, I stomp my feet and I turn around, 'cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright, 'cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I reach up high, I reach up high, I touch the ground, I stomp my feet and I turn around, 'cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I jump and dance, I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright, 'cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. Namdaga burom Blei. Amen. Good morning, ye pi ki parlok ki jonga. Bahani ko por nga ai khuble pi baro ki bapet yang ni ko online service. Nga ai khuble pi ha kerteng ka bathiang tam ka jong nong pnem jungi u Jesus Christ. Hang ni ka step nga ai ngo shai uble bing lai yob yang me shakri man penon buro me kerteng ka jong u. Kom ta shwa mangan pois ka benta mangan sam na ka kti jo Blei. Hang ni ka por nga don wi parlok jonga. Na ka Balang Malki iban ai ka special number. Hak ni ka por mana kerpadi Ezra Abner Khonglam
in shim ya ka benta ka jongi. There's revival and it's spreading like a wildfire in my heart. A Sunday morning, hallelujah, and it's lasting all week long. Can you hear it? Can you feel it? It's the rhythm of a gospel song. Oh, want to choose it, you can lose it. Oh, the rain of most in my joy. I've got no church choir singing in my soul. I've got a sweet salvation and it's beautiful. I've got a heart overflow because I've been restored. There ain't nothing gonna steal my joy. No, there ain't nothing gonna steal my joy. In the valleys that I wander, in the mountains that I can't climb. Oh, you are with me, never leave me. Oh, the rain of most in my joy. I've got no church choir singing in my soul. I've got a sweet salvation and it's beautiful. I've got a heart overflow because I've been restored. There ain't nothing gonna steal my joy. There ain't nothing gonna steal my joy. Oh, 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 clap your hands and stomp your feet till you found the gospel, because it's all you ever need. All you ever need. Clap your hands and stomp your feet till you found the gospel, because it's all you ever need. All you ever need. I've got an old church choir singing my soul. I've got a sweet salvation and it's beautiful. I've got an old church choir singing in my soul. I've got a sweet salvation and it's beautiful. I've got a heart overflow because I've been restored. There ain't nothing gonna steal my joy. No, there ain't nothing gonna steal my joy. No, there ain't nothing gonna steal my joy. Ku Blei Shibon Abner to Blei on Kyrkhu ye phi ngai u Blei la ai ka sap ka bakerpang ba phiru anda phila kham he phnang nya ka kerta u Blei unang panon kam ye phi lyngba ka sap ka ba u ula ai ba la pen kup ha phi swamingin pois ka benta mangin puson na khti jo Blei to ngin pendam ha ki jing dwai au Blei ku pa jingi ba habneng ngai yeng hang ni ka por ko trai ban sam ye ka khubor re khtin ka jong me ko trai be iet pendon kam yang ah ni ka por nam ta ka brom ka jong me ai ka khubor ka ba ngasam hang ni ka por kan long ka jing Kyrkhu ngai wei pi wei basngap kham tam yang ba yeng ni ka por ko trai shime ka por banang sa ko trai jisu bi teng jisu ngi pa amen hani ka step kan ngakwa yang ban ngin ya pet yang ya wei ka jing thu khana ba baro ye tiplet baro ni jingiasengsamla ni jingiathu khana haki bible class ki jongi lani haki jiseng khana ki jongi ki bajudon ki borobor ki nongkran ki baju kran bhai ni jing ithu khana kata ka de ka Pharshi Khun Sarong Awria sngewbha mo wat nom palle ek ngakwai pi pen sngewbha ngatip pilatip ndai sngewbha yu pa Blei hani ka step u pokam pen kan mau yang yangi we pi we mo ngin ya skor bha mo piadon ki yeng ki sem ki jong pi dei Ezra si por ki ik ba pi le pi bat hakti ne ka ba pi pai si state ne akwa pi pet ne pen sngewbha mo ya ni ka khubor ha ni ka por pilawan siam na ka gospel Lukas kal no ba khat san ka khot ka ba khat we hadu lai pu ar ka ba kran saphang ka ni ka Pharshi Khun Sarong Awria ka story jong Khun Sarong Awria ngin ya pet mo si sin la don we ubreu tau breu kan udon arngot ki khun mo udon arngot ki khun kita ri khun chanrang mo to
tôi nghe lệ công này đây Bible kham ong ba utau kerteng utau kerteng utau tôi nghe siapa kerteng yang mengi mo tôi nghe bu kerteng no to ada tu baba bu badu mo ta cái baca hak kata kasiat kan ini badu Iliak ngono, istu ba ima ila kham sngo he, ila kham sngo rang ba, ila kwa ba kham. Kom ta kan, iliak no ili oh, aku pa. Pa, try ila le topic kan. Pa, aku apin ai no pi ka bentar ka jonga. Try ka la de pi pin ai no. Ya ke bentar ka bede ka jonga. Bot kom tau paru, ukum sim la ngahi. Ule kom no, ula pen bentar. Ya kata ka bentah, ya kini baru argut ki Khun senrang jong ula ai hak tak por kini. Bat kai ka belajar ka por. Hadin keniat sengi ini badu kan. Ilem no. Lum. Pak kijan kidap. Blei kuali syang no. Pak tak ta. Lang kompak bla tre bla top ni kan la pak nang ta Blei ba inlet jinglet nyo sya kata kari ka bajingai na layeng kari jingai na layeng mo man le yu man penserwa no kata kaspang jong lem no ngatrei ngam dur kata ka jing suk komen kam sim man yo man likai no man yo man enjoy wikidus man yo likai no Ladi poi lakwa man mi no man ni syang no iti parlok. Ngang modur trai por bila li syang la le stakari kita ka bakhan sky ni yang. Man enjoy begitu sebenarnya baja puja. Pan sngo tenat ya ka mensim la jong man kumta mo. Haba kan ban samla ti enjoy full enjoyment ta por. Alai Bat kom ta layak kisngi kipor kan layak kata man kasngi shui enjoy shui kaman kadang dan pisah mo pelut bet enjoy bet hang ta tiap jayu kawan ja kan nem sni hata kari bini badu ibalik sta kari kan kawan ja kan nem sni hata kari kan nem sni ko bakarau kawan ja bat kai ka bajar ibadu tiap jayu dan issue lalut finish dan issue haplat trade si ka plat sabar me akurai o shumi coin sitingka dan issue lawan kajing kerdu ku tahu si issue orang jengai na layeng jigem lokom sladi lunch kan ni yang enjoy pa ka bakut lut la kerdo lut ke baja ta kapor nda ni issue tu mah ni badu astu lawan jenge lawan kerdo lem no sedang saka perkat meniwat kam layak ta kari layak yang ta man iwat lastang banyalok buta ubriu bana kata keri banyalong parlok pan kam buta ubriu dan kuno kakam pite ule aku tu wo ini bado kan wo ini bado ke tanggoi kakam kata kalong bapin absnyang lem no pele che kakam nyo kanuno rumyo abakut lasu menjor meli absnyang la absnyang ta bakat pata kata kajing absnyang joitai badu kau lawan kata kajing sngo kan hadu kata kabla keru ya kapo di kabla su kapo sai labat kau di sai badu kajing jenjar kau ni lasu kapo dia belatakan balat hadu belas ngau kumba sudah la chodu belas ngau kwa ban bam skeni jing bam nyang ki belah ki bam ki nyang balai la tre ke jing tangan ka kpo ti kalawan ja kum kata atrai ke jing jar ta por ni ke jing pai chuk nu oro ni sudah lan sudah nanti ja yo ha kata kapor pitip
ibadu ijayu ilas tangwan kencing kendit benrio las dang bat as dang bat berkat hata kapor man kendit benrio pelang kamlong ini kamlong ini kakam hata kapor iwadu ila berkat ni ubat kinong tre ubat ki syakri jong upa jong ahieng ro ni kidon sibon kabam kiyo kabam ka kerhai kiyo ban bam ngang ni te sayap bat bakpo ni tre ngang ni te sayap bat ka berkat dari ki syakri jong upa jong ahieng tu don sibon ki jing bam ban bam ngang ni te sayap kan be sedang menkumnum berkat hata kapor hak tak jing sngo tangan hak jing sngo jenjar yong ni baru tip ngan yang jot ban let chok pa jonga bangan let chok pa jonga ngan ong yu pa ko pa to map yang ngala lepop hakmat kabeneng hakmat jong ni tengam long shu ubade ukun ban khot kun yang la perkat ngan leg ngan yang jot pan ngan leg ban pan mam ku pau chunga kat ba ta ibadu la ya nang ta jingya den ti chong ko la jngai ta mo jngai te aya nang ta ha mar mala jen poi la dang kham jngai te ku pa pe ko ne thrai oi te te kun jang la wan pai bat kum tau ku pa da kak dur kmat ka basngosen yu khon jo lale ban mare so khon na mare penstet ada por bat kom ta mar sampai hajan ukudup ya khon ha kata kapor bat ule komnu uwei do yo ha kata kapor kan bau kupa udang kudup udang do yu ne khon ka hang ta kapor ngai treu bar ka yam hang ta sei wong kupa ala lepop ti ale pop akmat Blei ngale pop akmat jong pi what caught you yang au khun jong me ngai ta kapor khun uyam bar wong ko ta ala lepop ti hak ta kapor ka bau khun nang yam ukpa nang kudup ya ukpa ula hukum iki syakri jo walam kloy ka kajan ka bakoror tam walam kloy ka jan kup ka bakoror batu pen kup ya ai begitu ai tiki sati batu pen pendeng hakti jo ai tiki juti batu pen phong haki kejat ki jo tau ukpa ula syakri tidak analor kata mo nalor kata Paul ale kom tamu ulah hukum iki syakri batu wanam yu khun masih ulah pensngat batu penyap yu bangin ya bam ngin yang lek men utau Paul ulah hukum iki syakri bangin ya celebrate hakani kesni na bau ni khun janga ulah wan pai sayeng na bau ni khun janga ula long ubelaja tela sempat ya kom ta kelas dang banya lekmen hak ta kapor la is dang banya lekmen kat panangnya kata ka jing lekmen jong gini uni uti uta khun ni kom ula wan pai to baba wan pai lingkana ka jakatre ka jong ula ya nang ta afai ula ya mo ka bo nang ya Sekolah, iwan ni terjadi sawah lah. Ya ni, iwan ni terjadi sawah. Lah ya, kamu nangya ni, kanangya sejen nangya sekolah terjadi jingput jingtem jingiaseng. Lah ya kamu di. Oh ini hayang jui. Bagi kita kita kijing riu, kijing tem, kijing siasat, kijing elek kemana? Ya kamu ulah pek kamu ni. Hata kapor ya syakri jui. Nggak semudur nggak saya wane ulah keli syakri you aja you kei baro kum tahu syakri ulah jubah you ni one man so upara jo me ulawan pai sayang
por men layo sngo te nu shakri long kom tau pa jong me ula penong ka jing kawai ka bakraw na ka benta ukhun jong la pen kawai te mo la kemen pula buni pau buni ukhun ula wan phai biang si kom tau ne babau khun maningkong so pa ula sngo bitar por ula dom but dan su kamon ban rung se yeng kwa su ban rung se yeng tau pa ula yui anget ula yui du khun kong tre rung su iman ula let mi sabar ba ula kroi ni khun ula khot ken man rung lang sta se yeng man hele ka men lam hang tang at rai an reu nu khun long an reu la ong la ka tas nem ngala shakri ya me la ka tas nem ngala trei bat shakri ya me ngampat wong nu khun ubhen ngapa jio le kemen ngasubodor ta kapon mo unu khun long ngala shakri te pai pi ngala trei bat pi kat ni ngapa ju pen ken ya ka hukum ka jong pi te long ta pa ripile ayupan yang kat ni ngasakri pi ong ta khun yo pa jo pem ai wat ye khun blang bangan yo ye le kemen bat ki parlok ki jong pem ai teng khun blang ro tau ku paula nganget por ku paula sngam menta ula sang man la ong kum tau la sang man komplain mo tu menta pa unu khun ubaret jong pi ula pen sarwa kaspa jong pi Henry pat pi kat ne pi le pi kawai pi le kemen ta pol mo ku paula sngap unu khun ba he amodur Frei pa klub yukun ku khun long nu ku pa yukun ku khun sap sini halakas ni medon lemban nga bat ki baro ki jonga ki long ki jong me henry ni para jong me ula yap mentau la empan ula long ubaja henry mentah asyam pati tak por ku pa la stang man pen su thu khun baning kong jo kum ta ngi de ban le kamen ong pa kum ta ngi de ban le kamen uli upara jong me ula ja ma mentala syem yang ula yam man mentau ula impan kene kalong ka Pharshi bu Jesu hi ka yengi spang khun Sarong Awria kum ta kwa mahani ka por ka ayu ka kwa bangan ong api kalong ba Blei jongir ulong kumta mangama pi kum ki hap ki barir ki kena ki brangli school ni kum ka generation ka pamentali ka jing pensoi ka babon ka bawan man pensoi happy ki babon ngayo sko hakum kini ki por hakini ka jok ka pamenta what ki brangli school class 7 class 8 kala hap who drops ngile kom ta gini por kawan ja kom ta ngangam ngatrai wat pi balik school pitip ha ngi ngatrai wat ha ka juk jonga banang school kita ke ngim da juta tip than pi por pingin ka 6 ka 7 hari mentayo sngolut ha kita ki class lu begila hap lut ha juk pensoi begila hap lut Blei Blei jong ha jong pi habang ngi let man pan map ma ju Blei kudop yang ni upen I ka jing et yang ni berkai mga kwa man ongro hakani ka porba ngimdei man sarong yo ngi hap ka jing jot ngiri man long gi basnguret uji suhi kai ngi kumta ngiri man long gi basnguret hakti ka jong Blei pila man syam ba hakat Kashti ka baar upol apostol Shaw Timothy kalnong ka balay pensyam to terter kisngi khatdo
Bongum no. Namar kibreu ken long kiba eat tang yala di. Kiba eat sbai, kiba kren sarong, kiba le krau, kiba kren snio. Kibam kongo yala kikmi kipa. Ngila apoy si syah kata kapor. Babon ki khod ki bamenta map yang ada ka baburom ngayeng na kacaka bekentang men kan mau ya pi. Babon menta ki khon kim sale asu yala jong ki kime ki pa ki le hala jong kamon. Kan mau bau ka Pharshi jong khon sarong Awria bu jisu hi kai ngi. Bau la so sarong la pen serwa yala di ha ka ni ka jing sngewbha jong ha ka bakut ha sen snyang. Ka jing kerdo kala wanjah ka jingim ka jong ba hang ta sa stang ban kendit men rio. Ka Shillong kom tai ngi ki porlo Samla ro. Kom tai pi ki hap i berin. Baro ngide man eat man duai so Blei. Ngide man eat man pulih khtin ki jong Blei. Bangin tip ya ka ai ka bu Blei ukwa ngi pen le am ta ka borom ka jo. Anget bakani ka jinget hu hana kani ka Pharshi. Kan long ka jing kai ngi wei pi wei. Hoi Blei u eat ngi. Kani ka Pharshi ka kren se pang ka jingi jo Blei ka bulong kom uni ukpa ubak kudup yangi. Ukudup ya ru khon ubla sakma. Kom ta Blei ru kudup yangi walangi sakma ngi ya jengai na u. Walangi la ya laki keme kipa walangi le halak jong kamon walangi le kanu ka papen susi Blei u eat yangi. U eat bahangi. Ano ya pi kat wa pidang play ki khmat walang kasni Blei u eat si saingi. Udang ai kalat yangi. Bangi day banjan sa u. Anget bakani khubor kan long ka jing Kyrkhu i pi wei ya pi ki parlok ki jonga bang ada ni video i belingkot pa kwa pi pinya pet pa ini video. Stories of the Bible, the prodigal son. This is Jesus, who is the Son of God and the Savior of the world. While Jesus was on earth, he taught everyone about God's love. He healed many people from their sickness, performed many miracles like calming storms, and even raised people from the dead. Wahoo! Jesus taught everyone about God's love. All kinds of people would come to hear Jesus speak, including tax collectors and people who made bad choices. This made the Pharisees and Jewish leaders mad. Yuck. They didn't think that Jesus should be around these kind of people. So Jesus told them this story. A man had 2 sons. The younger son told his father, Excuse me? I want my share of your estate now, before you die. Okay. So his father agreed and gave his son his inheritance. Woohoo! A few days later, this younger son packed all his belongings See ya. and moved to a distant land. And there he wasted all his money in wild living. Huh? About the time his money ran out, a great famine swept over the land. Aw, man. And he began to starve. Hey, you! He convinced a local farmer to hire him, Thank you. and the man sent him into his fields to feed the pigs. The young man became so hungry that even the food he was feeding the pigs looked good to him. But no one gave him anything. Finally, he said to himself, "At home, even the servants have food enough to spare, and here I'm dying of hunger. I know. I will go home to my father and apologize and ask him to take me on as a servant." So he returned home to his father. And while he was still a long way off, his father saw him coming. Filled with love and compassion, he ran to his son. Son! His son said to him,
Father, I have sinned against both heaven and you, and I am no longer worthy of being called your son." But his father said to the servants, "Quick, bring the finest robe in the house and put it on him. Get a ring for his finger and sandals for his feet, and kill the calf we have been fattening. We must celebrate with a feast, for this son of mine was dead and now has returned to life. He was lost, but now he is found." So the party began. All right, yeah. Meanwhile, the older son was in the fields working. When he returned home, he heard music and dancing in the house. Huh? Hey, you. And he asked one of the servants what was going on. "Your brother is back," he was told, "and your father has killed the fattened calf. We are celebrating because of his safe return." Woohoo! All right, party time. All right, yahoo! The older brother was angry and wouldn't go in. His father came out and begged him, Oh, man. but he replied, "All these years I've slaved for you and never once refused to do a single thing you told me to. And in all that time you never gave me even one young goat for a feast with my friends. Yet when this son of yours comes back after wasting your money, you celebrate by giving him a great feast." His father said to him, "Look, dear son, you have always stayed by me, and everything I have is yours. We had to celebrate this happy day. For your brother was dead and has come back to life. He was lost, but now he is found." To Blei un Kyrkhu ingi wei pi wei. Ba un ai bor ingi. Bangin ai bagani ka khubor kan yai ne ka jing ka jongi. Bangin kan mau. Ba Blei uju iet bhai ingi. Nam ta ka buram ka jongo. Amen. Ngi aingu yu Blei namta ka tu khubor ki bangilaya sngow lyngba I Mr. Michael Nongrum ngi ngets kem ba ki ki ba pilaya sngow lyngba ka khubor ka ba ilaya slok ha kani ka stem ka long ka jingmento ngi wei pa iwe ba ya phil ru ki hep ki baren ba kan long ru ka khubor ka ba te ya ka jinglong man sem ka jong phi ba phila ban em bat ka ha ki singi ki po ka jing em ka jong phi ba khani ka por ngin poina sha ka banta ka ba wai ba shwai ka ta ngi nya roi ka jing roi ka ba rius pa nya ba sans pa khandai phu a na ka barem hadin ka ta nga ka sakar pat biang I Mr. Michael Nongrum ban in pelai ru yangi ra ka jing Kyrkhu penwai Blei u thao ki simba ro bat tiêu ba rong bla chin hala kak tin ki ya ro u Blei u long jing in u Blei u it tungin ya ro u Blei u it yang ga la da u it ki simba ret u Blei u it yanga iway isim yeng in hat klem ka jing tip ipa u it kisim red ban yarap u Blei u it yanga u Blei u it tungin yaro u Blei u it yanga lada u it kisimbarin u Blei u it yanga u Blei u tiêu lili u thao ka jing ba dur shisha u it ki tiêu kula ba sao u Blei u it yanga u Blei u it tungin yaro u Blei u it yanga lada u it kisimbarin u Blei u it yanga nhìn long kisin tiêu jong u trai ban pin yêu bi lari nhìn tên shan kum ki klor per nai u Blei u it yanga u Blei u it tungin yaro u Blei u it yanga lada u it kisim
barin u Blei u it yang nga tôi nhiều ai nó hak bo ai to ai cái jing ai ba jong Blei pa cái jing jong Blei Khun ba cái jing slok jong men sim ko ai kini lai ki don dekat ban ni cái jing sing khana bat kum ju kiru ngai keleng setelah joni perthei na du menta bat hadu halakarta amen